Wat la bun shah khlaiñ ka Barcelona, hynrei pynma ka club Brugge ïa ka. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei phi baroh kito kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki videos ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa kito ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, la dep sngewtynnat ïa ki videos kiba pynmih ha kane ka channel, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button kum ka jingkyrshan ïa kane ka channel. Haba phai bad peit sha ka jingïalehkai Champion League, hapdeng ka club Barcelona pyrshah ïa ka club Brugge. Ha kane ka jingïalehkai wat la ka club Barcelona ka kham khlaiñ bor bun shah ban ïa ka club Brugge, hynrei ka club Brugge ka la pynma ïa ka Barcelona ha kane ka jingïalehkai. Haba phai sha ka possession jong ka jingïalehkai kine ki ar tylli ki club, ngi ïohi ba ka club Barcelona ka khlaiñ haduh 77%, katba ka club Brugge pat ka khlaiñ tang 23%. Nangta ha ka shot pat ka club Barcelona ka la ïoh haduh ka 23 tylli, katba ka club Brugge pat ka ïoh tang 11 tylli. Ha ka shot on target pat ka club Barcelona ka la ïoh hynñiew tylli, katba ka club Brugge tang hynriew tylli. Bad haba phai pat sha ka passes ka club Barcelona ka la ïoh haduh 678, katba ka club Brugge pat tang 173. Bad ha ka pass accuracy pat ka Barcelona ka la ïoh 94%, katba ka club Brugge pat ka ïoh tang 80%. Ngi ïohi hangne ba ka club Barcelona ka kham khlaiñ bun shah ban ïa ka club Brugge. Pynban ka club Brugge ka la pynma ïa ka Barcelona ha kane ka jingïalehkai. Bad haba phai ruh sha kane ka jingïalehkai, ngi ïohi dei ka club Brugge kaba ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Tresoldi dang ha ka minit kaba 6. Hynrei 2 minit hadien kane ka kol, kata ha ka minit kaba 8, ka Barcelona ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Ferran Torres. Nangta dei ha ka minit kaba 17, ka club Brugge ka la pynlyngnga mynsiem biang sa shisien ïa ki nongkyrshan jong ka Barcelona. Namar dei ha kane ka minit u Fob u la ïoh ban pyntam na ka bynta ka club Brugge, ha kaba u la ïoh ban thep kol ha kane ka minit. Khamtam lei haduh ban da kut ka jingïalehkai jong ka last step, ka club Brugge ka la tam ïa ka Barcelona da 2 la 1 kol. Hynrei dei ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar, ka Barcelona ka la ïoh ban thep kol pynïakhaid dei ha ka minit kaba 61 lyngba u Lamine Yamal. Hynrei tang 2 minit hadien kane ka kol, kata ha ka minit kaba 63, ka club Brugge kam shym la ailad ïa ka Barcelona. Namar dei ha kane ka minit sa shisien biang ka club Brugge ka la tam ïa ka Barcelona lyngba ka kol kaba la thep hi da ujuh u rangïalehkai jong ka, kata u Fob. Hapdeng ka jingduh jingkyrmen bad ka jingartatien ki fan jong ka Barcelona, ha bym thew ka sngi ba ka Barcelona kan shah rem te, ym lah ban khanglad ïa ka namar dei ha ka minit kaba 77, ka Barcelona ka la ïoh ban thep kol pynïakhaid lyngba ka own goal, ka jingbakla thep hi u rangïalehkai jong ka club Brugge sha ka kol la jong, kata u Solis, kaba la pynlong syndon ïa ka club Barcelona ba kan lait salit na ka jingshah rem ha khmat jong ka club Brugge. Bad haduh ban da kut hi ka jingïalehkai, baroh ar tylli ki kynhun ki la kut noh da ka jingïakhaid da mar la lai tylli ki kol. Haba phai pat sha ka club Manchester City, ka club kaba la sdang ban wan phai da ka jingkhlaiñ bor ha kane ka aïom ïalehkai jong mynta u snem naduh ka English Premier League, namar ka club Manchester City kat haduh mynta ka dang bat ha ka kyrdan kaba ar ha ka miej ïakheiñ point jong ka English Premier League. Bad mynta ngi phai pat sha ka jingïalehkai jong ka ha kane ka UEFA Champions League. Na ki saw tylli ki jingïalehkai ka la jop haduh lai tylli, ka ïakhaid tang kawei bad ka khlem shah rem wat tang shisien ruh. Bad haba peit lei ha kane ka jingïalehkai jong ka mynne ka miet palat shiteng synñia pyrshah ïa ka club Dortmund, ka club Manchester City ka la lah ban pynliem kput ïa ka Dortmund haduh da 4 la 1 kol. Ïa kine ki saw tylli ki kol jong ka club Manchester City la ïoh ban thep ar tylli lyngba u Phil Foden, kata ha ka minit kaba 22 bad ka minit kaba 57. Nangta u Erling Haaland u la ïoh ban thep shi kol, kata ha ka minit kaba 29, bad lyngba u Cherki hashwa ban kut noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 1. Katba ïa ka shi kol na ka bynta ka club Dortmund la ïoh ban thep lyngba u Anton ha ka minit kaba 72. Lyngba kane ka jingjop ka club Manchester City ka la kiew mynta shaduh ka kyrdan kaba saw ha ka miej ïakheiñ point jong ka UEFA Champions League, ha kaba ka la ïoh da 10 point na ki saw sien mih madan, katba ka club Barcelona pat ka la don shaduh ka kyrdan kaba 11, ha kaba ka la ïoh tang 7 point na ki saw sien mih madan. Haba phai bad peit sa kiwei pat ki jingïalehkai ha kane ka Champions League, ka club Galatasaray ka la lah ban pynliem ïa ka club Ajax haduh da 3 la 0 kol. Nangta ka club Leverkusen ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Benfica da 1 kol la 0. Bad ka club Inter Milan ka la lah ban pynliem ïa ka club Kairat da 2 la 1 kol. Ïa ki kol na ka bynta ka club Inter Milan la ïoh ban thep lyngba u Lautaro Martinez ha ka minit kaba 45 bad lyngba u Carlos Augusto ha ka minit kaba 67. Kumta ka Inter Milan hadien ba ka la khur ïa ka nam jop ha kane ka jingïalehkai, ka la kiew mynta shaduh ka kyrdan kaba lai ha ka miej ïakhaiñ point, ha kaba ka la ïaryngkat point bad kiba don ha ka kyrdan kaba ar, kata ka klub Arsenal, bad ïa kaba don ha ka kyrdan kaba nyngkong, ka klub Bayern Munich, da mar 12 point na ki saw sien miej madan. Katba ka Atalanta ka la lah ban pynlem ïa ka Marseille da 1 la not, ka Newcastle pat ka la lah ban pynlem ïa ka Athletic Club da 2 la not kol. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ïa kiwei pat ki jingtip shaphang jong ka jingïalehkai football, ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei ka video. Khublei shibun.